khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Karkhana, Elaka Satpator Dawlaiship, Amlarem Block, ryngkat ki nongïalam shnong, ki la ïamih paidbah ban pynlong ïa ka jingïatrei shnong ha ka 28 tarik u Risaw 2021, naduh ka por 8 baje mynstep. Kane ka rukom trei shnong ka kham pher na kiwei pat ki rukom trei shnong. Kane ka jingtrei shnong ka long shi bynta kum ka dak ka jingkmen ïa ka jingïoh ïa ka surok rong kaba jngai kumba 6 kilometer tam ei ei, kaba ïaid lyngba kane ka shnong na Lum Pyngngad ter ter shaduh shuwa ban poi ha shnong Borghat. Ïa kane ka surok la ïeh da ki phew snem khlem ïoh ban shna pynbha. Ki paidbah nongshong shnong ki la ïamih paidbah ban ïarap ne ïasnoh kti lang bad ki kontraktor kiba pyntrei ïa kane ka surok bad kumjuh ïa ka tnat PWD ka sorkar jylla. Ha kane ka sngi ki paidbah ka shnong ki la pynlut ïa ka por, ka bor bad ka sngi da kaba rah da ki kor puh shilum ne JCB ban pynmadan ïa ki jaka ba at bad ba thliew, ban pynkynriah ïa ki maw ki dieng kiba la ïeh bun bun snem harud ka surok PWD. Bad kynroh ruh ïa ki jaka ba donkam ban kynroh da ka jingïamynjur lang u paidbah, khamtam kiba shong ïing sha ki rud surok. Bad kane ka jingleh ka shnong ka long ka jingjop ïa ki nongshong shnong, khamtam ban pynsuk ïa ka ïaid ka ïeng, ban kylluid ka surok ïaid lynti, bad khamtam ka pynsuk ïa ki paidbah ba ïaid ba ïeng lyngba kane ka surok. Ka shnong ka la ai khublei ruh ïa u MLA u Bah Lahkmen Rymbui, uba la pynïoh ïa ki ïa kane ka surok, wat lada ka long tang 9 kilometer. Ka la kyrpad ruh ïa u ba un wad ïa ki lad ki lynti ban pynïoh shuh shuh ïa ka surok kaba la jot mynta naduh Amlarem, pdeng sha khap Muktapur, Karkhana shaduh Borghat, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan, ka kit ka bah ïa ki paidbah ka thaiñ. Namar kane ka thaiñ ka pynmih shibun ïa ki mar rep, kum u kwai, tympew, ki soh, ki soh marit bad kiwei kiwei.